Ha ka kitab jong ka jingmaïan jingpharshi katba u nonghikai u dang pule kot pule sla. Hamar kata ka khyllipmat la don kata ka jinglip jong ka light. U Symbud namar ka jingburom ïa la u Kynrad u la wan ïa ka ban tbeh jingshai lyngba jong ka cellphone. Katba u dang pynbiang na ka bynta ban buh ïa kata ka cellphone, u Kynrad u la pynphai ktien sha u kumne. Khublei shibun namar ka jinglong la kloi jong phi. Em lei phi Kynrad. Ha ka por ba kane ka ding lynter ka lip, phi ruh phi la kloi ban ai kane ka jingshai lyngba jong kane ka cellphone ka jong phi. Kumba kane ka cellphone ka ai ka jingshai lyngba jong ka jingtbeh ka jong ka, khun phi ruh phi long ka jingshai sha kiwei pat ki para briew. Phi ong ïa kaei Kynrad, ym ïoh sngewbha ïa kaei phi Kynrad. Nga tharai ïohsngew hi ïa ka malu mala ïa kaei kaba nga kren. Kawei na kiba bun tylli ki kyntien kiba la kren da une u riewkhraw jong ka jingïada ïa ka jingngeit uba ngi ong ha ka ktien phareng Christian apologist uba kyrteng u Ravi Zacharias. Ka dei ka kyntien kaba pynsah jingkynmaw bha ïa ba bun u balang. Ha kaba u la thoh ha kata ka article ïa kaba la ai kyrteng Think Again One Question. U la ong ïa kine ki kyntien kiba shongkhia haduh katta katta. Behind every question is a questioner, and one must always seek to respond to the individual and not merely the question. Ha man ka jingkylli ka jong u briew u don u nongkylli. Bad uno uno uba ai ka jubab u dei barabor ban khmih ban jubab sha uta u briew hi shimet. Bad um dei tang sha kata ka jingkylli. Ka dei ka rukom ai jubab sha uno uno uba kylli ïa ka jingkylli, ka dei ruh kaba u master teacher, ngi lah ban ong u kynrad ki nonghikai ba long u Jisu Khrist u ju pyndonkam barabor. Bun sien haba u Jisu u shah kylli jingkylli khamtam eh ha kine ki riewniam jong ki Jiw ne ki nongïalam jong ki Jiw, u ju pynphai sha ki da ka jingkylli hi. Dei namar kane ka daw une u nonghikai un sa pynphai da ka jingkylli sha une u symbud. Bad mar ïohsngew ïa ka jingkylli jong uta u nonghikai, u symbud u la jubab da kine ki kyntien. Ngam da ïohsngew bha phi Kynrad, malu mala hi. Hato ïathuh ïa nga kaei kaba phi ïohsngew ïa kaba nga kren mynta? Phi ong ka cellphone ka jingshai. Ta, nga long ka jingshai jong ka pyrthei ne kumno ne, ta kata hi Kynrad nga kynmaw. Khun, wat lada phim ïoh bat lut ïa ka jingkren, ïa kiei kiba nga kren, hynrei nga sngew bad phi long briew ba stet bha ban kem ïa kaei ka, ïa ka phang pdeng jong kaei kaba nga kren mynta. Phi i ha kine ki sngi kiba mynta don bun bah ki briew kiba sngewtynnat ban pule bad kiba ïeit ban sngap ïa ka jinghikai jong Jisu Khrist. Hynrei kim ïoh kem pat ïa kaei ka jingmut ne ka phang pdeng jong ka jingkren jong Jisu Khrist pat. Phi mut ban ong kumno Kynrad, ngam lah ban sngewthuh bha phi ïa ka jingmut ka jong phi. Leh ne mynta shim kane ka Bible. Peit na ka Gospel katkum Mathaios, lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 14 haduh kaba 16. To, phi la lap mynta? Hooid, nga lap Kynrad. To, pule ka mynta. Pule jam. Ka dkhot ba 14 mo. Phi long ka jingshai ka pyrthei. Ym lah ban buhrieh ïa ka shnong ïa kaba la buh halor u lum. Lymne kim ju thang ïa ka sharak bad buh ïa ka hapoh ka shang. hynrei ha ka dieng pynïeng sharak. Te ka pynshai ïa baroh kiba ha ka ïing. To pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi ha khmat ki briew, ba kin ïohi ïa ki jingleh babha jong phi, bad ïoh ïaroh ruh ïa u Kpa jong phi uba ha ki bneng. To ïathuh katkum ka jingsngewthuh ka jong phi pat ïa ka phang pdeng na kane ka jingthoh kaba phi dang dep pule mynta. Katkum ka jingsngewthuh jong phi. Katkum ka jingsngewthuh jong nga te Kynrad, ka long ba ngi kum ki Khristan ngi dei ban long ka jingshai sha kiwei pat. Ngi dei ban long ka nuksa ka jingim ka jong ngi. Phi la jubab ïa kaba dei. Oh, la meh Kynrad. La. Oh, shisha Kynrad. Balei u Jisu u pynsyriem ïa ka jingim ka jong ngi kiba ngeit kum ka sharak? Lada nga jubab ïa kata ka jingkylli jong phi, phin sngewsmut lehse. Phin sngew kumba nga kren tanda, kren biria. Namar ha kata ka por hi, ym pat don kane ka ding elektrik. Hynrei u Jisu Khrist pat u pynsyriem ba ka jingim ka jong ngi ba ka sharak. Bad kaba da long ha thaw ha. Ka kyntien sharak kaba la thoh ha ka kitab Mathaios ka dei kaba la shim na ka ktien Grik luknos, kaba mut kano kano jingtbeh jingshai kaba lah ban rong ban rah lane ngi ong ha ka ktien phareng ka portable lamp. Dei namar kane ka daw kein ba ka Bible KJV kan sa translate ïa kane ka kyntien luknos da kaba ong candle lane mombati. Ïa ka sharak la ju pyndonkam ha ki por jong u mynbarim, hynrei nyngkong eh shuwa jong ka sharak ki ju pyndonkam da ka dong Musa, kumba ngi ïohi hapoh kitab Genesis ka lynnong kaba 15, dkhot kaba 17, katkum ka Bible phareng bad katkum ka Bible Khasi kaba thymmai. Ha ri Kanaan ïa ka sharak la shna da ka dei pyrthei nyngkong eh da kane ka jaitbynriew, ka jaitbynriew jong ki Amor. Bad ka jingtih ïa kaba jah jong u mynbarim lane ngi ong ha ka ktien phareng ka excavation kaba don hapoh Palestine la shem da ki phew hajar tylli kine ki sharak kiba la shna da ka dei pyrthei kiba naduh ka spah snem kaba 2000 shakhmat shuwa jong u Jisu Khrist. Balei pat Kynrad kata ka sharak ka long khia thaw haduh katta katta? Khnang ban ai jubab halor jong kata, balei kata ka sharak ka long khia thaw bha mynta leh kane ka kam. Khlieh shim tu bilor sharak ba kan pruid kura shane. Hadien kata ngin sa poi sha kane ka bynta jong ka balei ba kata ka sharak ka long khia thaw bha. Mynta ngin leh kumne. Ngin buh kane ka ter hangne. Ngin pynlip noh ka light bad ïa ngin mih shabar. Te mynta phi peit shatai sha kamra. Phi ïohi kaei? Ngam ïohi ei ei phi Kynrad, namar ka dum da shisha poh. To phi leh kumne mynta. Leit hangtai kamra. Leit thang ïa kato ka sharak kaba la pynïeng mynne. Te mynta phi ïohi shatai poh kamra. Mynta te Kynrad ngi lah ban ïohi ka jingshai. Hynrei tang ba, tang malu mala pat Kynrad lah ban ïohi. Mynne ha ka por ba phi leit ban pynmeh ïa kato ka jingshai, phi sngew kumno? Phi sngew ba ka shitom ne ka phi sngew suk ne ba phin leit ban pynmeh ïa kato ka jingshai mynne? Ani mynne lei Kynrad nga la jan kum kynjat ruh ïa ka sharak. Ha ka por ba nga wad jingpruid lei ani ka jingshem shitom hi Kynrad. Te mynta pat lada nga phah wad ter biang phi na kamra, hangto mynta kan suk ne kan shitom? Mynta te kynrad ba la don ka jingshai, ka la kham suk bha phi ïa kaba ngan leit wad ïa ki tiar te. Kata ka long ba dei. Namar ba balei ka la don ka jingshai. Kawei na ki jinghikai kaba u Jisu Khrist u hikai ka long ba ma phi ma nga kiba la long kita ki nongbud ki jong u Jisu Khrist, ba ngin long kum kita ki atiar ban tbeh ïa ka jingshai jong ka ktien jong U Blei ha kane ka pyrthei kaba dum. Ngan ai nuksa shu buh mynta. Lada ha kane ka kamra kumba ki don kine ki ding elektrik mynta, shu buh lada ki ïa ki bol elektrik, phi ai noh da ka rong ïong, kan don jingmut aïu kato ka jingshai ka jong ka. Te ha kajuh ka rukom ruh, haba ki thang ïa ka sharak, kim ju buh ïa ka sharak hapoh u shang, lane kim ju tyllup da u shang ïa ka sharak, namar ba kata ka jingshai jong ka sharak kan sa lip khala khala. Hynrei ki leh kumno? Ki pynïeng ïa kane ka dok sharak ha ka dieng pynïeng sharak, khnang ba kan ai jingshai ïa ka kamra. Te ha kajuh ka rukom ruh, Blei u pynïeng ïa ngi ba ngin long kiba tbeh jingshai shaphang ka ktien ka jong U Blei da kita ki ei, da kita ki jingleh babha ka jong ngi, katkum ka jingpylah jong u Jisu Khrist. Te to ngin ïa kam noh tad shi ïing. O Kynrad, ka mut aïu pat ba u Jisu u ong ym lah ban buhrieh ïa ka shnong kaba la buh halor lum? Mynba u Jisu u hikai ïa kane ka pharshi katkum ka jingthoh Mathaios lynnong ba 5 dkhot kaba nyngkong, ba ïathuh ba u la hikai ïa kane ka jinghikai halor jong u lum. Hooid, kam don kano kano ka jingbatai kaba bniah shaphang ka kyrteng ka jong une u lum uba u Jisu u la pyndonkam ban kren ïa kane ka jinghikai kaba ngi i naduh Mathaios lynnong kaba 5 haduh ka lynnong kaba 7. Hynrei ki riewstad Baibl ki ong ba lah ban dei u lum uba don sha ka phang jong ka shnong Galilaia, da kaba ki pynshong nongrim na ka Mathaios lynnong ba 4 dkhot kaba 23. Ba la don ruh ba ong, lehse une u lum u don ha marjan jong ka shnong Kapernaum, da kaba ki pynshong nongrim na Lukas lynnong 6 dkhot kaba 17. Kham bun na ki nongbah jong ka Judia ki dei kiba la tei halor jong ki lum ne hajrong jong ki lum. Bad lah ban ïohi ïa kine ki shnong na jngai ruh kumjuh. Lehse u Jisu u kdew sha kita ki nongbah mynba u kren ïa kane ka pharshi, ka pharshi jong ka jingshai. Katkum ka khana pateng jong ki Jiw, ki ñiew ïa ka Israel bad kumjuh ruh ïa ka shnong Jerusalem kum ka jingshai sha ka pyrthei. Namar kata ngi lah ban ong ba ka nongbah kaba u Jisu u kren u kdew ka lah ban mut ïa ka nongbah Jerusalem. Lehse ha ka por mynmiet lah ban ïohi ïa kata ka jingshai kaba tbeh na kane ka nongbah namar ka jingshad jong kita ki dongmusa kiba la thang ha kane ka nongbah. To, phi i ne em kita ki light kiba meh ha kita ki ïing? Hooid, nga i ka. Ïathuh ïa nga, balei ba phi lah ban ïohi kita ki light kiba meh ha kita ki ïing? Kita ki ïing ki don halor jong u lum te Kynrad. Phi jubab ïa ba dei. Jisu ïa kane ka jingmut hi u mut ban ong kumne, ba ma nga ma phi kiba long kum kita ki nongbud jong Jisu, baroh ki briew kin peit, kin khmih sha ngi. Namar ki briew hi ki long barabor kiba ïeit bad ba sngewtynnat ban peit ne ban bishar ïa ka jingim jongno re jongno. Phi lah ban shah ïaroh ha kiba bun rukom, bad phi lah ruh ban shah kynthoh ha kiba bun bynta. Hynrei kynmaw, wat shah ba phin shah rung noh ha kine ki ar tylli. Hynrei buh ïa kata ka jingmut ha ka jingim ka jong phi, ba ka jingim ka jong phi kan ïadei dur bad ka jingim jong U Jisu Khrist. Namar sha kata ba la khot ïa ngi kein ban pyndon burom ïa U Blei uba u Kpa jong ngi. Ïa ngin ïa kam noh tad sha ïing. Biang ïa kyrdan. Uwei na ki riewstad Baibl ba kyrteng u Herbert Lockyer. Une u ong ïa kine ki ktien kiba shongkhia ba kren shaphang ka jingshai. U ong, light is of threefold nature: natural, artificial and spiritual. The light of the sun is natural, that of a lamp is artificial, that of the word and of those who believe it is spiritual. Ka jingshai ka don ha ki lai rukom jinglong, ba long hi, ba shu shna, bad ba kynja mynsiem. Ka jingshai jong ka sngi ka dei kaba long hi, ka jingshai jong ka sharak ka dei kaba la shu shna, ka jong u ktien bad ka jong kiba ngeit ha u Khrist ka long kein kaba kynja mynsiem. U Apostol Paul ha ka shithi jong u sha ki Philippi u ban ïa kane ka jingshisha ba baroh kiba ngeit ha u Jisu Khrist ki dei ka jingshai sha ka pyrthei. Lada ngi peit na Philippi lynnong ba 2 dkhot ba 15. Ka pyrthei kaba ngi im ngi sah ka dei ka pyrthei kaba don kein ha ka jingdum. Bad kiba ngeit ki dei kita kiba tyngshaiñ kum ka jingshai hapdeng jong kane ka pyrthei kaba dum. Ka pyrthei kam don ei ei ka ban tyrwa, hynrei kiba ngeit ki don ïa u ktien ka jingim, uba long kein u Khrist Jisu, uba la pynshai ha ka dohnud ka jong ki, ha ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi, khnang ïa ka ban pynshai pat ïa ka jingtip ka burom ka jong U Blei. Ong u Paul hapoh 2 Korinth lynnong ba 4 dkhot kaba 6. Phi, phi long ka jingshai sha ka pyrthei. Haba phi la ngeit ha u Jisu Khrist, u Jisu u khot ïa phi ba phin long ka jingshai sha ka pyrthei, ïa kaba phin shad, phin phalang ïa kata ka jingshai kaba long kein ka jingpyntip noh ïa ka burom ka jong U Blei sha kiba bun ki briew kiba ha kane ka pyrthei. Nga ngeit ba kane ka jinghikai ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Ngan duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi. Trai, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ba ngi ïoh ïa kane ka por ïa kaba ngin ïa phai sha kane ka jinghikai kaba kren shaphang jong ka pharshi, ha kaba me ong ba ngi long kein kata ka sharak kein sha kane ka pyrthei kaba dum. Blei, ha kane ka por nga duwai na ka bynta jong kine ki nongpeit, ki nongview ïa kane ka video, pynlong kein ko Trai ki kita kiba ïaid shuh shuh kein ko Trai na ka jingshai sha ka jingshai. Bad khamtam Trai beit haba ki la ngeit ha me, pynlong kein ko Trai ki ba kin long, A Blei, ka jingshai kein ko Trai beit. La ka long kein ko Pa beit sha kiba ha ïing ba sem, la ka long shi paralok parajor, la ka long Trai beit sha kita kiba ïatrei ïaktah, la ka long Trai beit hano hangno ruh Trai beit, ai ba kin long ka jingshai kein ko Trai beit sha ki mynsiem baroh, khnang ba ka burom ka jong me kan ïoh ban tyngshaiñ noh lyngba jong ki. Nga duwai ïa kine ki baroh ha ka kyrteng jong u Jisu. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Tad haduh ba ngin ïa shem biang pat ha kawei pat ka por. Ïaroh ïa ka kyrteng jong u Jisu uba U Trai, naduh mynta bad shaduh bymjukut.